khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Modrina Auto Enterprises, Mawlai Nongkwar TSS Road Shillong, ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad Shillong, bad ka Orange Nissan Lumsohphoh Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redigo ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ha kawei ka jingjia kaba ym shym la poi pyrkhat, ka la don ka jingkem ding kyndit kynsan ha ka ïing jong i Kong Daina Nongkynrih Lum Mawbah Dong Sohra, haduh ba ka jingklang jong ki thylliej ding ki la bam bad pynkylla dpei lut ploiñ ïa baroh kawei ka ïing ryngkat baroh ki jingdon jingem hangta. Kane ka la jia ha ka step sngi Thohdieng jong ka taïew, ka 30 tarik u Risaw 2020, ha ka por kumba 10 baje eiei, katba ki nongshong shnong ki dang don hapdeng ki kam ki jam jong ki. Lah ban ong ba ka jingwan poi jong ki artylli ki kali pynlip ding ka la ïarap ban ïada na ka jingpur stet jong ka ding sha kiwei ki bynta, katba ki nongshong shnong ruh ki la pyrshang katba lah ban tem ïa ka ding. Katkum ka jingïathuh jong i Hep Dari Syiemlieh, la ong ba ka ding ka la sdang na ïing shet ja bad kumta hi mar mar i la mih shabar ban pyrta briew. I Kong Daina Nongkynrih, iba la wan phai noh na ka jingtrei mar sngewthuh khubor shaphang ka jingjia ha ïing jong i, i la ong ba ka jinglut na ka jingjulor ka long kaba bun, namar nalor ki ksiar ki rupa, ki don ruh ki jaiñrem kiba i buh ha almari, wat la im lah ban pynthikna. Trei, nga la poi sha jingtrei em, ngam tip ei ei. Tang nga la poi jingtrei, ka poi phone, nga wan sha ïing, nga peit man ka la ing te mo, ngam lah leh. Te ka dei na ka jingleak ka gas ne kaei ngam. I don ti khynnah ba sah bad ngi, ba i khun ksiew jong nga i barit. I man 10 shiteng mo, 10 shiteng i ka jam ta. Ni ngam tip kein, pisa ka don hangtu. Pisa nga thep locker, ngam tip. Pisa ksiar te ki bun ha. Nga dang trei kam, nga dang trei kam skul bha dang. Nga leit die um kein, nga ïohi ka meh ding, nga mih wut shabar, nga ïa bteng na khyllung. Khyllung jong. Nga leit khot de ni, ni mih kein. Ka kem ding kumno phi lah ban tip? Nga ïohi ka, ïohi ka meh ding hangtu na ïohi beit na stove. Hei. Na stove. Oh. Te phi lam noh i khyllung. Ha, nga bteng wut wut shane. 10 shiteng i tharai mynta. Namar nga mih na ïing 10:20 te nga mut ban leit dukan noh. Ka dei 10 shiteng. Im dei ïa nga wan khot, i mih ti khynnah ba sah hangtai, i khynnah trei jong i bi ba dei shipara kmie bad nga, i wan khot i rung beit hangne ïing jong i nah jong ngi kein. Te nga dang peit kata ka jingtieng jong i, nga la i phylla ïa i, te nga shu khot beit i Madu, i Madu la leit mareh um tu la leit peit, im nud shuh ban rung hapoh ruh namar ka la mih palat ka tdem, ka tdem ka la bun ha. Te nga shu khot ïa no, shu khot ïa no, shu khot bad phi ki mistri hangne ba ïa bylla i, ki la shu wan, ki la shu theh beit da ka um, ngim tip shuh te mo ban leh kumno. Kein shu pynlip ba ka main switch nangtei ka jong ka light kein kata hi ba kongsan. Ka mut don tang itai khyllung hi. Oh, itai khyllung ruh ngi la ïoh pynmih noh shabar wut wut. Kam don kano ka jingmynsaw. Ka jingmynsaw ngim don kano kano ka jingmynsaw. Ngam tip ha ka exact thing, ngam tip ha kaei ka daw kaba pynlong kaba jingpluh ïa kane ka ding. Namar nga ruh nga mih na ïing te nangne na ïing. Nga shu i beit ba wan kynsan beit ka tdem. Ka jingpluh ka gas ruh ka la bthei te. Ka gas ruh ka la bthei te, phi la i hi ka hangtu ka la long katno ka jingpluh. Namar ngim nud shuh te ban rung ban sei ka gas, i ngim nud shuh te ban rung. Sei tang iwei tiar ba ruh ngim nud shuh te.